khubor ka Batesi TV. Ka jingshah tuh ar shaka ha nongbah Shillong ka la nang jur ha kine ki sngi, ha kaba mynta pat sa kawei ka skuti kaba don ïa u registration number ML 05 V 8574 ka la shah tuh na Dem Seiñiong. Ka dei ka skuti Ntorq kaba rong ïong bad saw. Kino kino kiba lap ïa kane ka skuti kin sngewbha ban pyntip sha u number 9863608072. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 60,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 9436587738.